ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka Chailine jong ka Southwest Khasi Hills District, harangkat ka jingit trailang bat ka Shnong Sok Khalam, lembat ka school Rising Upper Primary School Sok Khalam, kala penlong ya ka jingrakhi ya ka Republic Day, ha ka Shnong Sok Khalam, bat la yoru ban penher ya ka lama jong keri da ukongsan uba prospeli wanyang, ha ka balia don rangkat lang kiseng longkme bat kirang ba Shnong jong ka Shnong Sok Khalam. Hakani kesngi la yoru ban sakhi ya ka jingele kai skit ha ka balia shimbenta di ginong tre jong ka Chailine ha ka baka phang ka day ka jingbam yatali ki sengyam bapher jong keri India la penchong shit shosho ya kani kesngi di ki jingele kai babonjaj balia shimbenta di ki khna school jong ka ni kishnong kiwe de ki balia don lang hakani kesngi ki kenthop ya uskratri jong ka Shnong Sok Khalam uba khanning wanyang ka Presiden Seng Longkme ka kong Loris Jerwa bat kiwe. Ega bang kuak ban pun kemau ini kalau ni ke sautli ki phang ki bakosan ha ki bang inde masuthu bangilong kinong shnong jong kari India और kita ki fundamental duties of the citizens of India tegini ki sautli ki don sebun ki fundamental duties rei kuak ban mention tri ki sautli ki beton kam but kabanung kong kaong to abide by the Constitution and respect its ideals and institutions, the national flag and the national anthem. Bayangi letak lakum haga Constitution jongkar India kumkinong India, but niburam yakan ikan national flag walaupun her mutakasi, but ilir huayro yakan national anthem. Kabaar kolong kaum kuni to cherish and follow the noble ideals which inspire our national struggle for freedom. Kata kolong bangin yada bangin sumar berbangin bot ya kita kicimut ke bakosan ke balawanra berbal ayun sim namarkan ikan national struggle for freedom. Kabalai kolong to uphold and protect the sovereignty, unity and integrity of India. Wakum kinong sungsnong yukar India, nihaban bat, banyada, ya kachinglong lajut, bat ya kachingetuli, bari kachingalong kuwe, jongkar India. Kilaban don ki anti-social elements, rai kita nihaban nila persah, kum kinong sungsnong jongkar India. Banamla ban penkring, ya kachinglong sovereign, jongkar India. Oh dia semakin kesi pemerintah ya keciwan sedang ya kapan telap yang put jongi banyak kenik put mereka India jongi kedai kari lakno kalau ke sovereign country namar kata dah kecingnya teli jongkino India inam sya'wat si peruk ke kendau jongkar India jongi kan let si kuwepat lani bangin tukno but kabasal belum to defend the country and render national service when upon to do so. Lada kadang kenuru kecingele banyada ekor India jongi kadai ke kamram jongi kun kenung song wadangi ilmiah pro na kabenta la kacang gari kita kadai fundamental duties jong kenung song jong gari India. Kalau kesini kaba sakkan mau ini hangni bakum kesnong le orban rakhe ya ke Republic Day rekat bakti ki kena school jong Rising Secondary School rekat bat ke Chailine. Kalau kai ke pala ke bangin yo banyak kelang hagar kesini ke pemerintah. Ke pendap jingkemen nya yangi we paro hagar kesini ke bedai ke Republic Day. Te ke Republic Day ngila rakhya ka man kesnem hari India jongi haga arfon trip jong Januari bat kali ke Republic Day kelas tang nadu kesnem sijar kai pak santau ban kemau berburam ya katorik kebadai bayar bahagian kesni ya ke Constitution jongkar India lapar terikam kata gede kecimut jongkar Republic Day
But Karindia Jungu Kalasak Hagajing Sensar Jongki Pareng Lakumba Ars Pak Snam AA. Namar ki khun ki don kam hi kata ka attention khanang ba kin light na ka mental stress ani nakata ka jingta ka jinglong marway namar bale kapor jongki hakne kapor covid ke ek baki im kalong bai thek tang bat ki mobile phones ke jongki lamde hapo ki online classes kala kut no ha ki games ke baki ki lekai tikim yo shu ban yathu khana yano no namar manshwa kapor ki dang le school ki dang yo ban yathu khana ba la ki jongki parlo henry hayeng hasem Penethu khana si para ru iwi para syabari lekai we she ti we la sakut hayeng katu kawan rai ka mental stress te kum ki kmi ki paru ni di masuk thu ken ban ai por la ke jong ki khun khnang ba kinum long kinum sngo long isolated dan sngo long marwai henry ken sngo ya jan bat ru ban lai ni ki eki basnio ya ka ba ngim kwa heru banja ka ban riu ki khna ki ba phet wel la hak ni southwest tingam pa jios ngo henry shawai te ki bun ki khna ki ba phet wel na we ga jaka skoi ga jaka te kumi kita ki khna ru ka chai line ka don ban pek pat ban khmi but ka don ban ai ka service ka jongka but ki khna ki badon kam ya kono ga jingeram ha kono ka por ni kum ka chai line ni pediam but ni kloi ru hi ban ai ya kono ka jingeram ha kono ka por but ngan chu panchai fi ba ka chai line kam dei ka institution ka ban ai fi ya kono ka scheme mo ni dei tang ka institution ka bala ban ai fi ka service but nile ru ya ka service linkage ani haba fi don kam ikono ni issue ai tang ya ka service linkage andre ban ai scheme te na kali ya ka child line ni lomla dalele ru em te ka child line ru ka judon banta haman la ki committee ka bafer ya ka ba ngi jon banta lem ban ya pet na banta ka southwest si barok howe ya ka ba ngi ju om ka DCPC la ni ka district child protection committee but hakani ka district child protection committee ni yo ban ya Piliu jumut ya shibun ki eki ba ya day bat ki khna hapo ka district hi baro ko we te wat num sngo kenja wat num sngo marway wat num sngo ba phisha e hano henry ken mau ba ka chai line ka don bat phi sngo ba phi ngat hano ka jing e khamtam kani ka juk ka mamanta ka jing ka tray bala ka jong drugs hakano ka imlang ka salang ka bagi don ku drugs la kan tray te ke kebangangan om yepi kum ki kena ki bedang san ba to ya adakar bat to pet adakar la ki jong ki perlo wat num ai ba une drugs ungat hajing em ga jong pi la ni ka kiat kan ngat hajing em ga jong pi namar sisin ba filangan ula te marau ba sisin ba ula te marau phim don jaka shu ba phin phet shawai henry fi sakut bat pat on da fi sakut bat shibun ki jing e fin man hayeng hasem ki men ki para ki parlok para jor para hakin sedang ban isi ifi jadi takadawan ai ba fin ngat how new drugs lani hakakian andre pet ba yala ka jong ka jing em ya ba khmi ba but ha for ba fi sngo ba fi tolon fi sngo ba fi mla wan cha chai lai nin ya lap ifi ha kano ka benta ni don yu phone number u yaw ba phin don kam ban siu e u taw long shipho khandai phra ka chai lai ka don ya shibun ba ki khna i ba ki pe andre ngan chu bata ya phi khindet khnsoi ki chat khna ya ka ba ka chai lai ka ju pet khmi ba ka baning kong tam ki jat ki khna ki long ki tu ki khna ki ba don kam ya ka medical mo ki ba don kam ki medical emergency namar kum ka chai lai ni de ka emergency service te ladai don inu khna iba pang iba shithom kum na kai yeng ka sem kimla pot bor te fin da phone ya ka chai line kan one but kan sa pen develop ya ka emergency ya ka medical service ya ka badau ya ka ba ni de balle ki khna ki ba ar ki baron kam ya ka jing ai ben sim dan ni kata ka counseling ni don ru i counselor ya ka ba iju ai ka counseling ya gino ki khna la ki de ki khna ki bangat ho drugs ni ki bangat ho kya ha ka kya ni ki bangat kono ka jing sniu jong ka ni ka imlang ka salang ka bangi ni don hai jing sha mata ka sngi la dai ban ya la ka jong namal ngilong free ngilong lai lui na mata ni ka sngi ka jing lai komen hakilong yin mo sem jong yin rei kan ni ka long ka bakordor tam lingba ka jing don jong kan ni ka chai lai ka bawan ra ya ka suka sanya po ka jela ka ri ka jaj pen reu lingba ka jing don jong ka chai lai
kaya rap ya kajing shong sil jong ki kun ki hep ret kan thei ba chen ram ni ngodon bok shibun habang perkat na kebenta jong pisa kaba pi lawan ra ya kane ka program na kebenta kane kasngi hapo shnong jong. We are so glad you live for us today. We're glad you came. This is the day that will last in our memories, for we saw the smile. Things have a small beginning. The sun is from a head and a heart. The future, loving a newborn, making it love and burning a flame. The star of wisdom, angel of your mind, shifting the star of gold. We're so glad to welcome you. Welcome you. We wish to give a joyful heart. A joyful heart. Celebrate what we bring us together. We are the one voice. We have to welcome you.